la pynkhiah. Ngi baroh ngi la ïaid sakma kum ki langbrot. Ngi la ïaid sha ka lynti lynti. Bad U Trai u la kynton halor jong u ïa ka pop jong ngi baroh. La lehbeiñ ïa u bad la pynkordit ïa u. Pynban um shym ang ïa la ka shyntur. Kum i khun langbrot ïa iba la ïalam sha ka jaka shoh duh. Bad kum ka langbrot kaba sngap jar ha khmat kiba khap shñiuh ïa u, shñiuh ïa ka. Ma u ruh um shym ang ïa la ka shyntur. Da ka jingleh jubor bad da ka jingbishar la weng noh ïa u. Bad na ka bynta ka jinghiar pateng jong u. Uei uba la pyrkhat bad la pyrkhat noh ïa u da na ka ri kiba im. Ba la pynïap ïa u namar ka jingleh palat ki pa jong nga. Bad ki la ai jingtep ïa u.